Ka jingshim khia jong ki Nong mi khmat na ka bynta ban yarap ya ka khia ka shon jong ki pajba halagi jong ki constituency ka long shisha ka jing kurkhu bat ka jing mentoy ha ka ju ko por ka jing pensuk i pajba ka ne ka pawru ha ka sngi tho ding jong ka tayo ha ka bau MDC ka Rambrai uba bajob pengrop ula hiar se ka Shnong Kyrdum ka badon si ki than Nong lang na ka bynta ban IT ki dulir Khyndew jong ki Nong Shnong ka Shnong Kyrdum ya ka bau la dab ban yarap pen register ya ka te ka jing lang sam dulir layo ban penlong hapo ke ying dor bar jong Shnong Kyrdum harangkat ke jing don lang ki Nong Shnong bat kumju ki trai jaka ki badai hok ban yo pdiang ki te ki duler Khyndew ya ka bala dab ban pen register hakate ke sngi na kalyang jong MDC ke Rambrai jerngam baba job pengrop ula IT ru hadu sawasan tli ki duler Khyndew ya ka bala dab ban pen register hapo ke district council bala pen sngewru ki pajba ke te ke Shnong bigidang don shushu ki duler jong ki pajba ki ba omsem lala setia ban pen register rai ula kular bandang yai budin Shushu MDC ulo kenturu igi pajba ki bompat yo ban register igi Khyndew syaka district council bakin mi syakmat da ka bakin pinbit pinbiang igi jingdon kambaro syu kena bo unla ban pendap shushu yaki berangsa nila yo ban register apo district council ka ba kila dep ti ka jingdep jong kini registration kalong ka jingkeman ka ba khrau hadu kata ta om tang ne ka dong ka than re ya baro ki jaka ki bahap ki khaput baka asam kumba saupau tam ki register ki baladap le na ka district council te ki dangdon shu ki badang saru ya katuru nganang ya budin na ka port sa port kat nong itap ka jing sukuman bat ni su khamru de na marba ni las ngulong trai ha ka Khyndew ko siap kan long shu kumba su Shong kenrong de ka long kumba Shong ha kan rim ko ba shisha nam tak jing la jong di sekosul untuk ngidap ka jing su tengi saya lap lem kan yaki ru bakin la hi kan ka pom nang namar ngi lele hange khabordar bang sus kham ha kata ka jing la kini bordar jing sam ini dulir kalong ba kini ki jaka ki hab border area kamtam ki bay khaput baka asam bat adu menta ku mengitip ki jaka puta jengi ki pak long codified tinggi don kambha ya kan ya ka registration ha ka ba ka district council nga ai buram ya ka district council ba kala ai ya kan ya ka ban register ya ki Khyndew jong baro ki pak Nong Shnong ki bahap ba ki basa ha ki border area ki khaput bat ka jala asam bat da ka jingdon jong kini ki duler lese lada don kano ka jing persyang jong ka sarkar asam bahkan kuntur put syu syakine ki klau ki butap ki jongi da ki jingdan jong ini dolar lese kan yang kan long kum ke ka ektiar nementa banyada ya ka Khyndew ba ka siap ka jongi ba kum juru kum manchupen pau ngapet ba hakini kisngi ka Khyndew ka siap hapo kan ka jela meghalaya jongi hi borok koi ki nongdon jong Khyndew siap ki lanang duna ba ngakenturu ya ka district council ba nga ai kum ka jing mun balesi ka di ban thau no ya ka an ban regulate no ya ka jing thiet jing ya di Khyndew hapdeng mangi ki tribal hi namar bang yo i ba desi nga chu ai nu sai phi don ubri beruspa ula ban thiet jaka san hajar ekar ru te daka jing la jong tu ubri beruspa lese ki lawei ki banwan ha kini ski jongi ki khun ki kti jongi ki khun ksiu jongi ki banwan lese kan poi kapor ba makiru kinum dan syu ka jaka ban bakin yo ban thit wat jaka tang ban sina Shnong ring mieng ro te kum dang akan tu ka district council bangin thau no da kano ka an ka ba kandan ka regulation no ba wei ubrio ba law di tribal ru unla ban thit jaka lese no san ekar ne shipau ekar ne habade ki thainong kandong bat kum juru ngin thau ken kita ki an ki kanon ki ba lese ki cooperative society ki la ban kham thiet bun namar badai namanta ka jingpha jingman jong pajba nga jingsha nga la kuntu yaki pajba bakin wan chakmat ban register yaki jaka bat nga don kam ka jinge trailang baki pajba ru bat ki hima ba pher ba nga kunturu om tang ha constituency jonga henry baro kini ki constituency ki bahap border bat asam baki pajba ki di banlong bastur ban shim yakani kabu ban register no yaki jaka la jong ha ka district council